Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka JINGÏASIAT ka berit pedang ka India bat ka Pakistan hau line of control kala ne henriu MIET KYNTHIH henrei kamsem ladon kano ka jingmen sau namar baga daitang ka JINGÏASIAT pen ibor tang da ki tiar siat ki berit kum ki pistol bat ki rifle bat kampat dai setia ka thama ka ba on ya siat peniap. Menteri rang bado kari Narendra Modi SHONG JINGÏALANG mentaka SHISNGI BAROH SHISNGI namar bau lakhot la ka jong ka JINGÏALANG yaki komiti beper bania kren halor ke jinglong jingman hapdeng ke India bat Pakistan. Ka JINGÏALANG banengkong kandai ka jong ka Cabinet Committee on Security nangta ka Cabinet Committee on Political Affairs kan board sa ka Cabinet Economic Affairs Committee parhadian kani kan don ka Cabinet ka BAROH ke Menteri Sorkar kin hap bani SHONG JINGÏALANG.